ka la beh. Lei lei haba kine ki rangbah ba ïeit jong ngi ki ïeng ban ïalam ïa ka jingrwai pynrhem mynsiem, nga la ïohsngew ba ka ding ka jong u Mynsiem jong U Blei, bad u Mynsiem Bakhuid jong U Blei u don ha kane ka jaka. Haba ngi rwai ïaroh ïa U Blei, ngim lah khlem da kynmaw ïa u snem 2006. Ngi kyrkieh lano ba kan miet noh, ba ngin ïoh ban kiew sha ka ïing kaba kyntang, ba ngin ïoh ban leit sha ki jingïaseng. Ka dohnud ka mynsiem ka shlei da ka jingkmen, ka shlei da ka bor, da ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid. Bad U Blei un kyrkhu namar kata ba ngin ïai mad ïa ka revival ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Bad nga la duwai sha U Blei ban ong, A Blei, kaei pat ka khubor kaba ngan wanrah hapdeng ki para bangeit ha ka balang ha Umlaiteng? U Blei u la ai ïa ngi kane kawei ka khubor. Bad to ngin ïa phai noh sha ka ktien ka jong U Blei. Kiba rah ïa ka Baibl, plie noh hangto na ka Gospel ka jong u Lukas, ka lynnong kaba 8, ngin ïa kren naduh ka dkhot ba 26 haduh ka dkhot kaba 39. Namar kata ka daw ngin ym ïa pule, namar ba ki bun bha kito ki dkhot, kan shim ïa ka por. Hynrei hangto, kato ka heading hangto, la thoh hangto, U Jisu u pynkhiah ïa uba shongsuid. Ngi tip bha ïa kane ka jingjia, bad to ngin ïa sngap ïa ka khubor kaba U Blei u don ban kren lyngba kane ka jingjia. Em shym la ïathuh ïa ngi ïa ka kyrteng ka jong uta uba shongsuid. Em shym la ïathuh ïa ngi ïa ka rta lane ka snem ka jong u. Em shym la ïathuh ïa ngi u don katno ngut ki khun ki kti. Hynrei kaba ngi sngewthuh ka long u dei u briew uba la rangbah, uba don ïa la ka jong ka longïing longsem. Hynrei kumno re kumno, bad em shym la ïathuh ruh ïa ngi na kaei ka daw ba la pynlong ïa uta u briew na ki ksuid kin wan ban shong ha u, kin rung kita ki ksuid, bad kaba sngew shyrkhei haduh katta katta. Na kaei ka daw ba kita ki ksuid ki la wan rung ha une u briew, ngim lah ban tip. Hynrei kaba ngi tip ka long ba hadien, ynda haba U Jisu u la mih noh na Galilea bad u la ïaid sha shiliang jong ka Galilea, ynda u la poi harud ha ryngkew, ynda u la hiar na ka lieng, u la wan une uba shongsuid. Bad haba u la wan ban ïakynduh ïa U Jisu, une uba shongsuid, ka Baibl ka ong, la slem eh, um ju kup jaiñ, bad um ju shong ha kano kano ka ïing, hynrei ha ki maw jingtep. Haba u la ïohi ïa U Jisu, u la dem khrup. Bad kita ki ksuid kiba don ha u ki la ïa pyrta, me nga donkam aïu bad me Jisu, me u Khun U Blei ba ha khlieh tam eh? Naba U Jisu u la hukum ïa uta u mynsiem bymkhuid, u la hukum ïa kita ki ksuid kiba don ha uta u briew ba kin mih noh. Bad nangta U Jisu u la kylli ïa ka kyrteng, me kyrteng uei, lane kaei ka kyrteng jong me? Bad uta u ksuid u la ïathuh bad u la ong, u paidbah. Ka kyrteng jong nga ka long u paidbah. Bad u Markos u ïathuh ïa ngi kumba 2000 ki ksuid. 2000 ki ksuid ki don ha uta u briew. Namar kata ka daw u ong, nga kyrteng u paidbah. Hadien nangta ba U Jisu u la ïakren bad uta u ksuid lane bad kita ki ksuid, bad ki la ïakyrpad, shah ïa ngi ba ngin rung noh ha kita ki sniang. Wat beh ïa ngi sha dujok. Bad U Jisu um shym la beh noh ïa ki sha dujok, namar ka por kam pat dei. Ka dang dei ka por ba kin don hangne ha sla khyndew. Ynda ba ka por ka la dei, ka jaka jong ki ksuid bad ki nongbud jong ki ka dei ha ka dujok ding ba la pynkhreh. U Jisu u la shah ïa ki ba kin rung ha kita ki sniang. Ba kita ki sniang, ong ka Baibl, ki la ïa phet kulmar, ki la ïa mareh kulmar, bad ki la ïa ngam jyllop hangta. Hynda haba kita ki ksuid ki la mih noh na uta u briew, kumba 2000 ki ksuid. Haba la mih noh na uta u briew, uta u briew u la tip briew bad u la phong jaiñ. Hadien nangta, ynda haba kita ki para shnong hangta Gadara, ynda haba kita ki para shnong ki la wan, ki ïohi ïa une u briew ba u la tip briew. Hynrei haba ki phai sha kita ki sniang, ki la ïap jyllop hangta. Bad phi tip ki leh kumno? Ki la wan sha U Jisu bad ki la ong, ko Jisu, khie leit noh nangne, wat nym wan shuh shane sha ngi, namar ka jingwan jong me ka la ktah ïa ka ïoh ka kot, ka la ktah ïa ki jingri, ka la ktah ïa ka business ka jong ngi. Leit noh nangne na ngi. Bad U Jisu um shym la ïa pyneh bad ki. Um shym la ïa pyneh. Hynrei kaei kaba U Jisu u la leh ka long, to u ong ngan leit. Bad um ju wan shuh shata haduh ka jingïap. Hynrei uta uba shong ksuid u la ïoh mad ïa ka jingpyllait. U la long u jingthaw ba thymmai, la pyllait luid ïa u. Ngam kwah ban da ïakren bniah. Ngin ïaid ha ki lai tylli ki bynta lane ki jingshisha ha kaba ïadei bad kane ka story. Ka don ka khubor bakhraw ba U Blei u don ban kren. Kaba nyngkong ka jingshisha kaba nga don ban wanrah ka long, ngi ïohi ïa ka jingim hapdeng ka jingshah teh mraw ki ksuid. Ka jingim ka jong une u briew hapdeng ka jingshah teh mraw ha ki ksuid. Pyrkhat ma phi, la slem, ong ka Baibl. Sngap, ha ka dkhot kaba 27, ki don kito ki kyntien ba kham shapdeng. Bad la slem eh, um ju kup jaiñ, bad um ju shong ha kano kano ka ïing, hynrei ha ki maw jingtep. Mutdur ïa ka jingim ka jong une u briew ha ka jinglong mraw, ha ka jingshah teh mraw ha ki ksuid. Ki jaiñ ruh um phong shuh. Um sngewthuh shuh ïa la ka jong ka raiñ ka rem. Um sngewthuh shuh ïa lade. Bad um shong um sah shuh ha ïing. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, la pyrshang ban teh ïa u da ki kynjri, hynrei u bthat kai ïa kita ki kynjri, bad ym don mano mano ba lah ïa ka ban pynjuh ïa u. Ym don ba lah ban pynïeit ïa u, ym don ba lah ban pynkohnguh ïa u. U long ba ïaleh pyrshah. U shong sha kita ki maw jingtep. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u ot ïa lade da kita ki maw kiba nep. Ka mih ka snam, hynrei um ïohsngew ïa ka jingpang. Namar ba u dei u briew uba la long mraw ha ki ksuid. Bad um tip shuh ïa lade, ïa la ka jong ka jingim. La pynsniew dur ïa ka long rynïeng jong u. U Blei um shym la thaw ïa u ba un long u jingthaw ba shong ksuid. Hynrei kumno re kumno, haba kita ki ksuid ki la rung jubor ha u, la pynsniew dur ïa ka long rynïeng jong u. Kumno yn ym sniew dur? Ki jaiñ ruh ym nang shuh ban phong, ha ïing ruh ym tip shuh ban shong, nangta ka bam ka dih ruh ym tip shuh. U shong shata sha lum jingtep. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u kang marwei marwei. Ym ju don mano mano ba nud ban ïaid shata sha lum jingtep. Namar u long uba shyrkhei haduh katta katta. Ka bor halor lade kam don shuh. Ka jingsuk ha u kam don shuh. Ka jinglong kaba shisha kaba u dei ban don kam don shuh. Ka ïing ka sem, ka kthang ka pait ka pra, ka lok ka ïam ka jaw ummat, ki khun ki ïam ban peit ïa i papa, im ithuh shuh ïa la i khun ba ïeit. Ki khun ki ïam namar i papa im treh shuh te ban shong ha ïing ha sem, i la mih ban leit shong sha ki lum jingtep. Kaei kaba ngi ïakren ïa une uba shong suid hangne, ka dei ka dur jong ka jinglong ka jong ki nongpop. Lehse don na pdeng jong ngi, ym dei ba ngi shong ksuid kum une u nong Gadara. Hynrei ka don ka jingshong ksuid kaba jar jar, ha kaba ki mynsiem bymman ki la rung ha ka dohnud, ki la synshar ïa ka jingim, la pynsniew dur ïa ka jingim jong phi. Phim don shuh ka bor halor lade, ka ïing ka sem ka pait ka pra. Phi im ha ki ktien sih ktien sang. Phi im ha ki jingbuaid, phi im ha ki jingsarong, phi im ha ki jingkwah brai, phi im ha ki jingthala ka pyrthei. Phim ju kynmaw shuh ïa ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Phim ju kynmaw shuh ban duwai. La teh la khum ïa phi. Hooid, ka met ka lah ban don hangne ha ïing mane. Ka met ka lah ban don ha ka ïing kaba kyntang ka jong U Blei. Hynrei ha ka mynsiem ka la don ka jingshah teh mraw. Ha ka mynsiem ka don ka jinglong mraw kaba shyrkhei, kaba ym don mano mano ba lah ban ïohi. Hynrei U Blei u ïohi ïa ka jinglong mraw kaba phi la long mraw. Ha u Ïoannis ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 34 la thoh ba uta uba ïaileh ïa ka pop u long u mraw jong ka pop. Katno ngut na pdeng jong phi, phi tip ba ka dei ka pop, hynrei phi ïaileh, shu ïaileh ïa kata. Uta uba ïaileh ïa ka pop u long u mraw jong ka pop. Don na pdeng jong phi, lehse phi la long mraw ha ka pop. Ïa kata kaba phi tip ba ka long pyrshah ïa ka mon jong U Blei. Ïa kata kaba phi tip ba ka long kaba pynsngewsih ïa U Blei, bad ka long pop ïa phi. La ka long ha ka jingmut jingpyrkhat, la ka long ha ki ktien ba kren, la ka long ha ki kam ba phi leh. Lehse phi ïaileh, shu ïaileh ïa ka pop. Ba lada phi leh kumta, phi dei ki mraw jong ka pop. Bad haba phi long ki mraw jong ka pop, ka dei ba ki mynsiem bymman kein ki la shong rieh tngen ha ka dohnud ka jong phi. Bad namar kata ka daw, ka jingim kam ju don jingsuk. Ka jingkmen ka la kynriah noh na phi. Ka jingsuk ka mynsiem kam don. Ki kynrum kynram ki mih ha ka jingim. Ki jingartatien ki wan. Ka ïing ka sem ka pait ka pra. Ym ju don jingïasngewthuh jingmut. Ym ju don jingïalong kawei. Ym ju don jingïeit ha ka ïing ka sem. Ym ju don duwan ban ïatei ha ka longïing longsem, ban pynlong ïa ki jingduwai, ban pynlong ïa ki jingrwai ïaroh ïa U Blei. Namar ka don ka jingeh, ka don ka jingshah long mraw, ka don ka jingshah teh shah khum kaba jur ha ki longïing ki longsem. Namar kata ka daw ka long kaba sngew shyrkhei ïa une u briew ba na Gadara te. U la shong ksuid bad ka la paw shabar. Hynrei kaba kham sngew shyrkhei ka long ba kata kaba jar jar ha ka dohnud, kaba ym don ba ïohi mano mano ruh. Wan jingïaseng thik thik, ïa kit kam thik thik, ïa leit ji, ïa shakri Blei, ïa bat Baibl, ïa rwai, ïa duwai, ïeng ban ïathuh khana bad shibun kiei kiei. Hynrei hapoh ha la ka mynsiem ka don ka jinglong mraw. Ha kaei re kaei kaba phi ïai ngop bad phi ïai leh, phi ïai kdup ïa kata ka jingim ka jong phi. ba phi pyrshang ïa ka ban lait noh, hynrei phim lah ban lait. Ka bynta kaba ar kaba ngi ïohi ïa kane ka jingjia ka long, haba la pyllait noh ïa une u briew na kita ki ksuid. Ka dkhot kaba 35 ka ïathuh ïa ngi kumne. Sngap. Bad ki la ïa mih noh ban leit jngoh ïa kaba la jia. Bad ki la wan ha u Jisu. Bad ki la shem ïa uta u briew na uba la lah mih noh kita ki ksuid, ba u la kup jaiñ bad ba u la tip briew. U da shong de hajan ki kjat u Jisu. Ka jingsngewthiang. Kita ki kyntien ki long kiba thiang eh, ko ki para bangeit ba ïeit jong nga. U da shong de hajan ki kjat u Jisu. Lada dei ba ngi ïohi ïa kata ka jingjia, katno ba ngin jaw ummat. Naba ngi ïohi ïa u mynshuwa u bym tip briew. Ngi ïohi ïa u mynshuwa ba runar. Ngi ïohi ïa u mynshuwa ïa ka jinglehrain ka jong u. Hynrei ynda ba ki ksuid ki la mih noh, u la phong jaiñ bad u la tip briew. Bad u da shong de hajan ki kjat ki jong u Jisu. Kum ki bangeit ki khun jong ka balang, ka jingkylli kaba mih ka long, hato phi la tip briew mo? Bad phi la phong jaiñ ne em? Ngam mut ba ngi phong ïa kine ki jaiñ. Hynrei ïa ka mynsiem ka jong ngi, na ka jinglong lyngkhuid ka mynsiem, na ka jinglehrain ka jinglong ka jingim, ha ka jinglong pop lyngkrang, ha ka jingbymman, hato la phong bad la pynkup mo ïa ngi da ki jaiñ kiba phyrnai ki jong U Trai Jisu? Dei ynda haba U Jisu u la wan ïuh kjat sha shiliang Galilea ha ka ri ki Gadara. Ka jingwan ïuh kjat ka jong U Jisu ka la pyllait luid war ïa uta bapli u bym don shuh ba lah ban pyllait. Bad ha kane ka miet U Blei u wan ban jngoh bad ban wan ïuh kjat lyngba u shakri barit jong u, ba nga ïeng hangne ban ïathuh ha phi ba ka don ka bor ban pyllait, ban pynkup ïa phi da ki jaiñ kiba don burom. Bad kata ka long dang ban tap, ban sait, ban pynkhuid ïa phi ha ka snam ba kordor kaba la mih na Kalbari. Bad haba phi la mad kumta, phi la tip briew, phi la kylla kaba mut, la pynkup ïa phi da ka burom ka jong U Blei, la pynkup ïa phi da ka hok ka jong U Trai Jisu. Kaba sah nangta ka long ban shong ha ki kjat ki jong U Jisu. Balei bun sien na pdeng jong ngi ngim ju lah ban shong ha ki kjat ki jong U Jisu? Ngim ju lah ban shong ban duwai. Ngim ju lah ban shong ban pynlut por ban pule ka Baibl. Ngi kyrkieh bad ngi sngew kumba ym don por. Ki khun samla, phi pynlut bun ka por ha ki mobile phone. Ka lah ban long ha ki games, ka lah ban long ha ki social media, ha kano kano ka rukom bad ha kiwei kiwei. Phi pynlut bun ïa ka por, hynrei phim ju don ïa ka por ban shong ha ki kjat ki jong U Jisu. Phi donkam ban ïoh ïa ka jingpyllait. Phi donkam ban kylla kaba mut. Phi donkam ban wan sha U Jisu ha kane ka miet. Phi donkam ban duwai. Phi donkam ban pan map na U Blei. U Blei um shym la thaw ïa phi ba phin pynlut ïa ka por ha ki mobile phone bad ha kiei kiei ki bym myntoi kane ka jingim. Um shym la thaw ïa phi ban pynlut por bad kane ka pyrthei. Hynrei U Blei u la thaw ïa nga bad ïa phi ba ngin shong ha ki kjat U Jisu. U don uwei u rangbah briew. U dei u khun Khristan. U la don ha ka balang. Hynrei ha ka jingïaid lynti u la ur, u la hap, u la kyllon. U la buaid, u la dih kiad. U la jngai na U Blei. Um ju leit jingïaseng shuh. Ba la weng balang noh ïa u. Nangta u la nang jngai, nang jngai, nang jngai. Ki tymmen basan ki la leit bad ong ba, kaba kum kane ka jingim, shano kan ïalam ïa phi? Phai noh ba na kane ka lynti kaba phi ïaid. Hynrei um pynsngap ïano ïano ruh. Hadien hadien u la sngew ngiah ba wan shi wan ki tymmen basan. Mar syn ïohsngew ba wan tymmen basan, u la mih nadien ïing, u phet bad u leit kai noh. Ym don mano mano ba la. La teh la khum kynjri ïa u da u Soitan. U poi sha jail. U ïa shoh, u ïa dat, u ïa dih, u ïa buaid, u ïa sarong. Kum kata ka jingim, ka ïing ka sem, ka pait ka pra, ki khun tip ki leit skul ne ym leit, um don jingkitkhlieh ïa kata. Tip ki ïoh bam ne ym ïoh bam. Ïa lade ha ka jingbuaid bad ha ka jingsarong thala kane ka jingim. Ha kawei ka por ka la jia ka jingjia kaba pynsah jingkynmaw ka jingim. Ba kata ka long ba um shym la ïohthiah shuh, la kumba shi bnai tam ma ïa. Man la ka miet haba u dem la ka khlieh ha jingthiah, um nang ïohthiah shuh. I mei jong u i la khlad noh bad la ïasah khunswet. Bad ka kmie ki khun ruh la ïakhlad, la leit shong bad i meiduh. La leit sah sha ïing kur. Bad hangta ha ïing kur u la ïaksaid kata ka jingduh thiah kaba ym lah shuh ban leh ei ei. La pyrshang ban leit shim dawai, hynrei kita ki dawai ruh kim ïarap ei ei ruh em. U la nang ring raikhoh, u la nang ring raikhoh. I meiduh i ong, khun, ka jingim jong phi, phi la jngai na U Blei baroh shi katto. Khun, phi la ïaid sakma na U Blei. Ïoh lehse ba U Blei u ktah ïa phi ba phin wan phai sha u. Bad u la jaw ummat, u la ïam. Ha kata ka miet um shym la thiah baroh shi miet. U ïam. Bad dei ha kata ka miet, ha ka miet kaba bud nga mut ban ong, haba u dang pyrkhat ïa la ka jong ka jingim, u sngew sangsot ïa lade. Bad dei ha kaba kum kata ka por u pyrkhat u ong, lada ka long kumno kumno ruh, ngan khot noh ïa ki tymmen basan jong ka balang ba kin wan ban pynlong jingduwai ïa nga. Ngan kylla ba mut noh. Ynda lashai u ong ïa i meiduh, meiduh, khot seh meiduh ïa i tymmen basan ba kin wan pynlong jingduwai ïa nga, ngan kylla ba mut noh te meiduh. Bad ynda haba ki tymmen basan ki la ïa wan, i meisan i ong, khun, ïathuh khun kumba ka long. Kaei kaba ban khia ïa ka mynsiem jong phi, ïathuh ko khun. Bad uta u paralok, uta u rangbah u la ïathuh. Ha ka jingsarong, ha ka jingsngewmeng, ha ka jinghangamei, ha ka jingsngewhok u la im baroh shi katta. Bad dei hangta u ong ba nga la rai ban bud ïa U Jisu. Hadien ba la pynlong ka jingduwai ha kata ka miet, u la ïohthiah suk. Lashai ruh u la ïohthiah suk. Shi taïew, shi bnai, ar bnai, lai bnai u la ïohthiah suk. U la leit jingïaseng tista. La rung balang biang. Bad u la long u shakri jong U Blei, uba im ha ka jingduwai, uba shong hajan ki kjat U Jisu. Namar la pyllait luid ïa u na ka bor jong ki ksuid, na ka jingteh ka jingkhum, na ka jinglong mraw ha ka pop, la pyllait luid ïa u. Bad u la shakri ïa U Blei. Don na pdeng jong phi, ko ki para bangeit ba ïeit, kiba la im kaba kum kata ka jingim. Kaba lai ka bynta kaba nga don ban wanrah na kane ka story ka long, hadien ba uta u briew, hadien ba uta u nong Gadara uba shong ksuid, hadien ba la pyllait noh ïa u, u la leit noh bad u la ïalap ïa kata ka shnong baroh kawei. Dkhot kaba 39 ka ong kumne. Khie leit phai pat sha la ïing. U Jisu u ong ïa uta u briew, leit phai pat sha la ïing. Sngap bha. To ïathuh ruh ïa kiba katno kiei kiei ruh kiba U Blei u la leh ïa me. Te u la leit noh, u da ïalap ïa kata ka shnong baroh kawei, ïa kiba katno kiei kiei ba U Jisu u la leh ïa u. Na ka jinglong mraw ha ki ksuid sha ka jinglong nongïalap ïa ka gospel ka jingpynim. Sngap. Namar kata ka daw, wat nym duh jingkyrmen. Don na pdeng jong phi, phi ong nga tlot nga swai, phi ong ba ki bor ka jingdum ki la synshar donbor, ki la leh trai khlieh ïa ka jingim jong nga. Hynrei haba phi pyndem bad aiti ïalade ha U Jisu, na ka jinglong mraw ha ki ksuid sha ka jinglong nongïalap ïa ka gospel ka jingpynim. Phi kynmaw ïa ka kynthei nong Samaria ruh ka long kumta. Haba ngi pule ïa ka lynnong ba 4 jong Ïoannis dene, ynda haba ka la ïakynduh bad U Jisu, na ka jingim kaba lyngkar awria kaba ïaid mon jong ka, kaba ïaid laitlan. Hynrei ynda haba ka la ïoh ban dih ïa ka um jong ka jingim, ka la ïoh ïa kata ka jingim kaba shisha. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ka la leit bad ka la ïathuh ha ka shnong baroh kawei ïa kaei kaei kaba U Jisu la leh na ka bynta jong ka. Phi, U Blei u kwah ban thaw thymmai ïa ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Nga kwah ban ïathuh ïa phi da kawei ka jingjia. Sngap bha. Ba kata ka jingjia ka long shaphang uwei u briew, u khynnah samla, uba kyrteng u Nicky Cruz. La kha ïa une u Nicky Cruz ha ka snem 1938. Bad sngap ha ïa kane. Kmie kpa jong u ki don khun haduh 19 ngut. Bad u wan na ka longïing kaba leh byrthong, kaba kñia, kaba khriam, kaba ngeit ïa ki ksuid ki khrei, witchcraft ki ong ha ka phareng. U wan na ka longïing kaba kum kata. Naduh ba u dang khynnah, u la shah shibun ki jingeh. Ka kmie jong u ka khot ïa u, ka sin ïa u da u khun jong u Soitan. Ka longïing kaba pait kaba pra, ka longïing kaba mane ksuid, ka longïing kaba leh jadu myntor. U wan na ka longïing kaba kum kata. Ha ka rta kaba dang 9 snem, une uba pli u khynnah u la sngew kut lad, um sngew kwah shuh ban im. Kiba ha ïing ba ha sem jong u kim ïeit ïa u. Ki para ki hynmen jong u kim ïeit ïa u. Kmie u kpa ruh kiba mane ksuid. Ha ka rta kaba 9 snem, u mut ban bthat jubor noh ïa la ka jong ka jingim, ban pynïap noh ïa lade. Hynrei kumno re kumno ngim lah ban tip ba u la lait nangta. Ynda haba u la dap 15 snem ka rta, ki kmie ki kpa jong u ki la phah noh ïa u ba un leit sah sha nongbah New York, sha ri phareng shatai. Bad u la mih na la shnong na la ïing, 15 snem ka rta u la leit sah hapoh New York City. Ryngkat bad uta u hynmen jong u ban leit wad jingbylla ha New York. Bad ynda u la poi ha New York, u la sah bad la u jong u hynmen kumba shi snem ei ei. Hynrei hangta ruh ka mynsiem jong u kam suk. U Nicky Cruz, ynda u la dap 16 snem ka rta, u la mih noh na la ïing na la u hynmen. Bad u U la leit sha ki surok, sha ki kyndong jong ka sor bah New York, ban leit shong leit sah sha surok. U la long u khynnah surok ha ka rta kaba 16 snem. U la ïakynduh bad ka group jong ki gang, ka group jong ki gang ki runar. Hadien ba u la ïakynduh bad ka group jong ki gang, u la ïasoh bad kata ka group kaba ki ong ka Mau Mau. U la ïasoh bad kata ka group jong ki gang. Nangta u la long ba shyrkhei, namar la pynheh pynsan ïa u ha ki nongmane ksuid. Ki ksuid ki la kam trai ïa u Nicky Cruz. U la long uba shyrkhei. Bad ynda la rung u Nicky Cruz ha kata ka kynhun jong ki gang, kawei kawei pat ka kynhun jong ki gang ka la kyiuh thot thot ha khmat jong u Nicky Cruz. Bad wat ki pulit jong ka nongbah New York ki kyiuh ïa kata ka kynhun. Ki don ki tiar ban ïaleh. Ki ïa um snam, ki ïa dih drugs, ki ïa shong sha ki jaka ïew, ki ïa shong sha ki kyndong kynshrot. Bad ki long ki briew kiba shyrkhei. U Nicky Cruz u la kylla long u leader ha kata ka Mau Mau group. Bad u la ïalam ïa kata ka group, ka la khlaiñ bor bha ha kata ka group. Bad une u Nicky Cruz um don jingsuk ha ka mynsiem jong u. Wat lada u la im kaba kum kata ka jingim, ki ksuid ki la synshar ïa u. U la im ha ki jingdih buaid shilynter, ha ki drugs, bad ryngkat ki jingawria ha ka ktem jong ki gang, kum u nongïalam jong kata ka kynhun. Bad ym don mano mano ba nud ban leit shata. Ym don mano mano ba nud ïa ka ban leit ban ïakynduh ïa kita ki gang. Kumno re kumno, U Blei u la pynmih ïa uwei u briew. Bad uta u samla uba na nongkyndong na Pennsylvania. Bad u la don uwei u samla ba kyrteng u David Wilkerson. Nga sngew ïeit eh ïa une u samla David Wilkerson. U la mih na Pennsylvania ba u ïohsngew ba ki samla ha New York City ki la sakma ha ka jingim ka jong ki. Bad u don ka jingangnud ban leit ïathuh ha ki samla kiba im sha ki kyndong kynshrot jong ka New York, ban ïathuh ha ki ba U Jisu u ïeit ïa ki. U la mih bad u la leit. U David Wilkerson u la sah hapoh ka kali ka jong u. U pynïeng kat shaba u ishngaiñ bad u sah hangta. U leit ban ïakynduh ïa ki gang. U leit ban ïakynduh ïa u Nicky Cruz. Bun bun sien u la shah thap. Bun bun sien u la shah kyrdem ha u Nicky Cruz. Bad ka don kawei ka sien kaba u Nicky Cruz u la byrngem ïa une u nongïalap ba lada me dang ïathuh ïa nga ïa uta U Jisu, lada me dang ïathuh ïa nga U Jisu u ïeit, lada me dang ong ïa kita ki kyntien, ngan ot ïa me lyngkhot lyngkhai. Hynrei u David Wilkerson, phi tip u jubab kumno? Ko Nicky Cruz, phi lah ban ot ïa nga ha ki hajar ki lyngkhot lyngkhai. To tip ba kawei pa kawei ka lyngkhot lyngkhai kan kren bad kan ong, "Jesus love you." U Jisu u ïeit ïa phi. Bad ka mynsiem ka jong u Nicky Cruz kam suk shuh. Ha kawei ka sngi u nongïalap u David Wilkerson u la pynbeit ïa ka jingïaseng ïalap kaba kyrpang ban pynlong ïa kata ka jingïaseng ïalap hajan ha kata ka jaka ba ki sah ki gang. Bad u David Wilkerson u la invite ïa ki gang, ïa ki kynhun jong ki gang ban wan ha kata ka hall ba la pynbeit ïa ka jingïaseng ïalap. Ynda haba ki la ïa wan, u Nicky Cruz ruh u la leit, ym dei ba un leit sngap jingïalap, hynrei ban leit thaw jingkulmar kein, ban leit pynkulmar ïa kata ka jingïaseng ïalap. Ynda haba la poi ha kata ka jingïaseng ïalap, U David Wilkerson, uta u nongïalap, u la ïalap shaphang ka jingïeit ka jong U Blei. Ka jingïeit ka bym ju shah rem. Ka jingïeit ka bym ju pyndem. Kynmaw ïa kata. Lada don ha ka pyrthei ka jingïeit kaba khraw, ka dei ka jingïeit jong U Blei ka bym ju pyndem. Phi ïaleh pyrshah haduh katno, hynrei ka jingïeit U Blei kam ju pyndem. Kynmaw ïa kata. Phi kren beiñ katno katno ruh, kata ka jingïeit U Blei kam ju pyndem. Ka jingïeit U Blei ka ïai khot ban ong, wan, ngan thaw thymmai ïa phi. Ba dei pynban ha kata ka jingïaseng ba U Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa ka dohnud ka jong u Nicky Cruz. Ba dei hangta ba u la ïam, u la jaw ummat brup. Bad haba u nongïalap u la khot sha ka jingkylla kaba mut, u Nicky Cruz u la law ïa ka tupia kaba u phong. U la dem la ka khlieh, u la jaw ki ummat. La pait ka dohnud. Bad dei hangne ba ka jingïeit ka jong U Blei ka la jop ïa ka dohnud kaba runar ka jong une uba la shong ksuid naduh ba dang kha. Ka jingïeit ka jong U Blei ka la jop ïa u. Kita kiwei ki kiang ki la mut ban pynkulmar ïa kata ka jingïaseng. Pynban dei une u Nicky Cruz uba la ïeng bad ong, em, to ngin ïa ïeit noh. To ngin ïa long kawei noh. To ngin ïa kylla kaba mut noh. Ba ïohsngew, nga ïohsngew ïa ka jingïeit ka jong U Blei ba ka tuid ha nga, ong u Nicky Cruz. To ngin ïa ïeit noh. U la phai sha kita kiwei ki kiang bad ong, map ïa nga, map ïa nga, map ïa nga. La thaw thymmai ïa ka jingim ka jong u Nicky Cruz. Hadien katto katne sngi ba la thaw thymmai ïa u, u la ïawer ïa ki para gang ban ong, ïa, ngin ïarah ruh bad ïa kine ki tiar ïaleh, kine ki tiar ban mynsaw, bad ngin leit aiti noh ha police station. Ki la leit ban aiti ïa ki tiar ïaleh, ki tiar ban mynsaw police station. Ki pulit ki la kyndit bad ong, balei, ka jia aïu? U Nicky Cruz u la jubab bad u ong, U Jisu u ïeit palat ïa nga. Ka jingïeit ka jong U Jisu ka kham khraw ban ïa ki pop ki jong nga. Kham khraw ban ïa kita ki ksuid kiba la kontrol ïa ka jingim jong nga. Hadien kata, u Nicky Cruz u la leit pule noh ha ka Bible College. Ba hadien u la dep ban pule na ka Bible College, u Nicky Cruz u la ïalap ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. U la ïalap kumba 50 snem ei ei. U la leit kylleng ki jaka jong ka pyrthei ban ïathuh sha kiwei pat ïa ka jingïeit ka jong U Blei. Bad u la thoh kumba 17 tylli ki kot ban khot ban ïawer ïa ki mynsiem ba kordor kiba la shah long mraw ki ksuid, ba ha U Jisu ka don ka jingkyrmen. Ko ki para bangeit ba ïeit, dei namar kata ka daw, ha u Ïoannis ka lynnong kaba 8 ka dkhot kaba 36 la thoh, lada U Khun un pyllait ïa phi, phin long kiba lait noh da shisha. Lada phi plie la ka dohnud, lada phi pdiang ïa U Jisu, lada phi ai jaka ïa U Jisu ka dohnud, lada U Jisu un pyllait ïa phi, phin long kiba la lait noh da shisha. To ngin wan ha kane ka miet. Naba ka don ka jinglong mraw ha ka dohnud jong phi, ha kano re kano ka rukom, ha kano re kano ka dur, ka don ka jingshah teh shah khum. To ngin wan bad ong, Jisu nga wan. Jisu nga wan. U nongrwai ha ka nambar 564 u ong, na jinglong mraw, jingdum bad khuslai, Jisu nga wan, Jisu nga wan. Sha jinglaitluid, jingkmen bad jingshai, Jisu sha me nga wan. Na jingtlot jong nga sha bor jong me, na jingduk jong nga sha spah jong me, na jingtngit jong nga sha ka khet jong me, Jisu sha me nga wan. Ha ka dkhot kaba lai ngi pule, na jingsngewmeng, sngewsarong, sngewheh, Jisu nga wan, Jisu nga wan. Sha jingsngewrit, mon jong me ban leh, Jisu sha me nga wan. Ha jingïeit jong me ban shong nga brai, jingduh jingkyrmen kan phet sha jngai. Shatei ban her da thapniang ngam batai, Jisu, sha me nga wan. U Blei un ïarap ba ngin lah ban plie ïa la ka dohnud ban ai jaka ïa u Jisu. Lada u Jisu wan ha ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi, ngin ïoh mad ïa ka jingpyllaitluid. Ba lada u Khun un pyllait ïa phi, phin long kiba la lait noh da shisha. To ngin pyndem namar kata ïa lade ha U Blei. Ngin aiti ïa la ka jingim shuh. Ngin ïa dem ha ka jingduwai. Shuwa ba ngan duwai to ngin shu dem ki khlieh. Wat peit sha nga, wat peit shano shano ruh. Duwai jar jar ha ka jaka kaba phi don. Nga la ong ïa phi mynne ba haba kita ki nong Gadara ki la beh noh ïa u Jisu, um shym la ïa pyneh bad ki, hynrei u la leit noh na pdeng jong ki. Bad nga la ong ïa phi mynne ba um ju wan shuh shata haduh ka sngi ka jingïap. Kaba nga mut ban ong ka long ba ha kane ka miet ruh, lada phi beh ïa u Jisu, kaba ma ka long, ïoh ba un leit noh bad un ym wan shuh sha phi haduh ba phin da ïap. Namar kata ka Genesis lynnong ba 6 dkhot ba 3 ka ong, u mynsiem jong nga un ym ïaleh bad u briew junom. Lada phi sngew ba u Mynsiem U Blei u kren ïa phi ha kane ka miet, ba phi dei kiba la shah teh mraw, ka met ka laitluid, hynrei ka mynsiem ka don ha ka jinglong mraw. Hangno hangno ba phi don, pyrta ïa ka kyrteng ka jong Jisu. Duwai, kylla kaba mut bad phla ïa la ki jong ki pop. U Blei un pyllaitluid ïa phi. Bad shuwa ba ngin duwai kum ka dak ba phi ong ko Bah Wahlang, duwai lem na ka bynta jong nga. Nga thrang ban kylla kaba mut. Nga la long mraw ha ka pop. Nga la long mraw ha u Soitan. Dei ma nga ba long kum uta u nong Gadara. Hooid, shabar ki briew kim ithuh, hynrei hapoh ha la ka mynsiem nga long kumta. Duwai lem na ka bynta jong nga. Nga thrang ban mad ïa ka jingpyllait. Lada don kum kita, khnang ba ngan ithuh, shu rah ki kti bad sa pynhap noh ban lah ban duwai na ka bynta jong phi. Shu rah ka kti shajrong bad sa pynhap noh. Hangno hangno phi don, U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu, U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba la rah ïa la ki kti. To ngin